Saya sen palong apa yang subhai pi syakani ke YouTube channel ko jonga bat ngangit pi dan hakamet ke pokok bakya te hani kapor ngakwa ban hikai pi syapanga chord substitution ma lada pimpat song thu ke chord substitution pet ikan ke video ka do bakut te let's see pi shim mi kanu jingrai ke basuk ba tongan shushim tu jingrai nuksa ngajiet I'U Jisu ma te katu jingrai kalong simple ba chords ma dengan peninuk sai pi katu jingrai dengan batai syakhandiat ke chord substitution lain kata kamut ba kajing mi bujli jong ki chords ma kajing mi bujli jong nu chords ada new major chords C ula ban mi bujli na do E minor dan ni E minor haka jaka jong C te kadon kadau ru beli ba ngila ban pen mi bujli yau C major dau E minor bat u A minor namar ba kidon kita ka common tone ke bagi ong common tone kemun C E G ada ngitem C C E G ada ngitem E minor E G B tapi kini artli kini notes jong C major kidon hau E minor nak kata kadau kidon kini common tone takadau ngila man substitute lani ngila ban penmi bujli haka jaka jong C major dau E minor nang ta u E minor ngila u E minor ula ban mi bujli haka jaka jong u C te kini ru kini ka common tone hi dan ngitem C E G yo C major dan ngitem A C E yo A minor nak takadau kini artli ki notes u C bat u E kini ki common tone jong u A minor apa deng u A minor bat u C major artli kini common tone but ki common tone hau u lani kita kijuk kisur hau u E minor hau bat u C major kini u E bat u G te tong ini pai bat ngan pen E pi jakan uksa ladang ishim tu jingrai nga Jied I'U Jisu te ketu jingrai kelong simple shraning kongom ne nga Jied I'U Jisu balaya jengkerdo jongaban penda tapi ta kita giat bi usi kene usi tam nga Jied I'U Jisu jing kerdo jongaban penda te ngine au si kham slam tu te de ha kum kani ki jingrai ke bangi kwa ban tap shoot ki chords khnang ba kata kom tem jungi kan kham le sing kham stanat khniat ma ban kham pen stanat khniat ikata ka jingrai ngim kwa ban ne uju chords hang ta ngi pen kam kita ki chord substitution ka bagi ong ki pen mi bujli yau no major chords te mentangin pen ingin pet kum no ngin pen mi bujli ladangan hab an ne be nu C tengah pen mi kan ni u E minor but A minor tapi un mi kum nawa nga Jied I'U Jisu balaya tapi itu la mi nga Jied I'U Jisu balaya jengkerdo jongaban penda te hang tu namar bo new chord baning kong ne hajo te ngi ngo thaj ban pen ne hajo tu ngi kwa ban kliang ngi la nga Jied I'U tau E minor ping la substitute di ban dei be C tang mga substitute na pada nga Jied I'U Jisu E minor ping la substitute biang dei be C tang ba la substitute no do E minor nga Jied I'U Jisu balaya pai biang E minor pai ho F J ke C do jong D major ban penda 谁先？ Jied I'U
ketika nuksa bangin ai hakabai day but ki chord substitution te phila ban le tu jingrai ro tapong ngan temui ketu jingrai min sim jonga min sim jong wat le cha Ti nang ta ngila ban substitute tu jingrai min sim jong wat le chanya akitha la jong per thei hang ni dengan use substitution sama tiếng tôi vì mình sim jong á mình sim jong wat le chanya akitha la jong per thei hang ni and use substitution phía xuống ta akitha la jong per thei Ti ketu kedik nuksa bengin ai ti nganget ba pilai sngo thu itu kajing batai halor ki chord substitution kidang bon ban ngan sawan ngan batai shu hakwe pat ka video ti perlok la film pat subscribe ke channel ko jonga sngo ba ban krishan lem da ka ba fi subscribe ke channel ko jonga kang mangala ban pen mi shu kom kini ki video kumle shibun